Shubor nakaslem jong unongsan hima. Watla ka jingki palo ha ka jela kelas dang pur bha ya ka bala pauru munta ka sngi satjan katayo bagi kattu kat ni ki kenhun seng hila penlong ru ka jing lang pat ba hanong ba shlong ban penram ka jing lai ajing kersan jo ki arngut ki MLA ka HSPDP uba Methodist dekhar baru ba Shakler Wardri ya ka NPP bat BJP ban thau sarkar Rai ki pat ba ka mau shnut ki lapen pau bat ai ka jing kersan ka pura ya ka jing lai kersan jo uba Methodist dekhar MLA ya ka NPP bat BJP ban thau sarkar kani kala pau ru menta ka sni sajan ha ka ba ki pat ba nong kersan ka HSPDP mau ed zone lingam zone bat shiliang ba ablai ki lapen longi ka jing lang ban ai ka jing kersan ya ka rai le ai jing kersan u MLA ka mau shnut ban thau sarkar lang bat ka NPP Atau baik, ini cuma baru, don ru atau kami bat di bamraru terakhir ini ngetrai pada pesan di Kampun segala long make agreement di ya kita belakang rakir rum lele don kalau kita fair deh abang ilale di Kampun don kita senia kalau kita kan ni inpa ya ibarat Methodist don hak sarkar ndai be in yen halor jong kan nongrim jong ke parti HSPDP ini inpa bangkesan ya ke sarkar ang baka nongrim jong parti HSPDP kadai ringkat pagi. Nadai barin metho inum sim ya ki nongrim jong parti lani inum la panyada. Ya ki ideology lani ki nongrim bedan hapo dengan ke parti ke jongi. Yumban se ban oma man phano i ban withdraw ka ki kesan kan kaliang jong ka sarkar NPP lani kan sarkar MDA 2. Jangan? Ya. Jangan baik asik. Kebelah Simon.